MeghalayaPost.news. Ban bat ya ka hok ya ka jinglong trai ijaka kikuta ko blay la benta ma yang scam yang ngu blay ke baro Dangshen nagaliang ka Dorbar Shnong kalapan bena ba kanom ai no objection certificate ya ka Hindu Society bakan pelong ya ka yatra ha Krem Mawjymbuin ke ba pelong ya ka Hindu Society ke belalit ujo da ka Mokotduma ha ka Enquiries Meghalaya High Court. Habai begini ka Meghalaya High Court ha ka kendai tarik nailar kelatian bisad ya ka Mokotduma bat kala betha ya ka Dorbar Shnong bakan penbet ya ka teka kam da ka baya keren da ka jing stuk jumut bat barok ki knon ha ka khatsau tarik nailar ka Hindu Society kala Weng no ya ka teka jing ujar Mokotduma ha Meghalaya High Court kani ka jing Weng no ka Hindu Society ya ka Mokotduma ka pelong ya ka Dorbar Shnong Mawsynram ban job ya ka Mokotduma kani ka jing job ka Dorbar Shnong Mawsynram ka penskem ba ka Krem Mawjymbuin ka dei tang ka jaka jingak kai perthei ka jaka mani blai nakaliang jong ka Dorbar Shnong ge jongi nila yang scam halor ka nongrim bagati ka Krem Mawjymbuin ka diga tourist spot bat ka hap hapo jong ka jingpet jong ka jing sumar jong ka Dorbar Shnong Mawsynram bat ngimsha yano banwan penlong ye kita ki program lenyam lerukam hakati ke jaka re baro khoi ki tourist kila banwan nakaling sodong ka perthai ti ke jaka ni dah welcome te ha bakhadu kata ka jingyeng ge jongi ha kata ka nongrim ka bas scam menta nakaliang jong kitu ki bapersang banwan jubor syakati ka Krem Mawjymbuin kila ai ka jingtip syapo ka kut ba kila call off ya kani ka program ka jongki kadi tangkata ngadi kari nganget bagadi ka result ka babaha bat bau blai ru las ngap ber skor ya ka jing duai jongi kum ki trai Shnong Mawsynram bar ka jing duai jong ki baj ba jong ka bri nyo trap ba ka wei na ki jaka kanum lek syawei pan dai kan ne kan sa kum kanong kenti ka jongi ka bangilayo nadu kulong kuma naki maintenance department ki jongi ngin beteng banang pen scam ya kane kum ka Shnong nang ni sakhamat ngin nang kampan bahas susyo hakabai dei be ketika Krem bat kani kadi ka message ka ba comentam ya kum kari ba ka jai bende ka ba phai ya kani ka result mata ka ski ka jingmi nang isu tanat bagi tehi ki bamut ban pelong ya kum kiti ki program kila pentip sega kod menta ka ski ba kila call off ngam ko aban keren sibun syafi mentah ya mentah ndrei ngadi kadi betang ka jingjop khublei sibun nam ta jong firu na syukur ban pau hangni bang asung sarong mangade lawyer jong ka Shnong Mawsynram te dan bentaru bat ka hima Mawsynram te kani ka jing yang triang jong ka Shnong Mawsynram manumai ya kata ka NOC kata ka permission ban yatra nangni sa Mawsynram ban lenyam te po Krem kalau long ka jingjob nomor sisen hi ba yang triang banumai ka permission kalau long ke ka basai so mandaksi nomor kala penpoi sa ka uput ba kihaban call off ya kani ka yatra te kata hi kani ka jingjob yani bad yau paiba hi ba kersian ya kani ka jing le jong Dorbar Shnong te ya ka jing pen baha ya ka te ka Krem pen baha susu ya ka Krem man pej ba kanumlon kata ka jingle dusmon jongno ni ila decide ba kandan ka committee ka yang bisa kala ya ha kata ba kandan ka committee ba nang ni sakmat hi sa le ki babaha namanta ban kiu te ka Shnong Mawsynram ya kani ka Krem Mawjymbuin ru ngin pen baha susu but nang ni sakmat ngin hab banda fikir baha ya no bana ai permission ya no bana mai andre kum ka tourist spot kumlong wasan rang ba Shnong te kamdan jingkhang yano ru banwan sa po ka Shnong Mawsynram banwan man pe te ka Krem Mawjymbuin but kum ki tourist andre kum ka jaka ban lenyam MeghalayaPost.news